kadang ikran saya kawe ka yu kam dei tang ka hoi ka bajing bam yo kam ka lack of development kadai kawe ka kidai kiwe ni kidau ki pelong ik khun samla jungi bakin perkhat da komai pat ti henry ka don rus kawe ka dau ka bala ban trigger ya kini khun ki jungi but kata kadai ka drug abuse de Bah Sadon pisngo kumno halor kani ka jing tray kam jo drugs na din bade ki bon ki theory ma habi dei kani ka jingkren jong drugs sang ne to ko theory ka ban kong bangi kran long to nakaliang iba Kharkrang do bro mi long ba we have the best police force who can fight all itself against militancy henry habi dei ka war against drug pat laban ng hadum tak police department ka feel te ka feel balairu ngim te kata dei ka theory ka ba haplong i ban perkhat mo te ka bar ka theory ka long ba imat nakaliang ka government at the political level ru kam sim serious ya kani ka drug maintenance ka badan hani po ka jylla jungi hoi menta ka jingma menta ka long bu drug la su thit silu sinong ndong de pelik mau korwat kinong stone ki jirang ki boy ki jante hill ka jing su thit jung drug long ka ba sir khai ba te kadot sa koi ka theory par ka bong ba ka central government ka union government imat ka kwa ban pen subhai khna north east do drugs nama bagi long anti national pala bagi batang subak phe ruyak la joint insurgent la long anti national gamut dakaba divert no ki shakata ka jing ya di drugs long kan kham sting no ke bor khat te kita ga di theory hanrei ka ground reality pang i drugs kun rei ta kan ko theory ka badai kan theory balai nyam la shun mundur tingi laban ong ba lengba nakadaw jung drugs ki buon ru ki thawi ki seng ba pher ki kanon ba pher tanggal long tanggal ga disguise te ndai ga kam ga ba ki trei ba de ban supply of drugs long ban hadu mata ban krani jing sha ban connect ki ni kan hun pher ba drugs te ngam padi mo la rang yong ki seng balang ki ba pher ki ba mi thmai ni ki barim ni ki tek seng tet ki ba shumi una ban ong ban connect ki ba drugs nganum ko no kata ngam nganum lam te ban ong begini seng la no ru ki don banta hangta ban don connection bu drugs nginum lam namar wei badala kerni hi ka di drugs ka jimu khat kamle chu ta shoi kala lai bitang drugs hoi ki don ki seng upon not ispat ki seng le no ki militant group upon not ispat ki ba penya yo ni drugs long as an organization henry ad utu badi kerni hi drugs ita ka jimu khat kam ya chu drugs te bengini ka dokti do kumtaro kam ya ha so far 4 don Meghalaya as far as I know 4 don kata what we call narco terrorism ke 4 don mo tangba very dangerous. It's very dangerous. Namar balai lada ka don. That means I'm telling you, it'll be very, very dangerous. Namar pi menta kajing sapriang drugs ni po Meghalaya. I mean, you cannot imagine. Apa mengalong SP, sistem mengalong SP ngapelong awareness program agui ke senong sharum jong mau sendram. Yang irang ba senong Bah Kharkrang hani po senong jingi mendon drugs. 4 don mau sendram ni 4 poi chani singi lain poi. After 2 years he called me back yang Bah Kharkrang subha se one. Kan ik khna jingi bor khoi lai di drugs tip nei ga yo. Took just 2 years mon long poi drug. So it's very fast. Mo. The thing is mentala da kis dang mat connect ya ni ka kamle no but ka drugs na then namar balai once you have drugs ni you have lots of money. Unlimited money mo. Unlimited. Mga kerma pa mga long mensua pengarang trade police department kerma pa don ka por ba kis dang man le ka supply weapons and ktah. Kiju kibri batu kali dia kali they also involved like supply ki pistol siloi ki so kumta kan we have to avoid kata which we call narco terrorism kan which is very dangerous. That is one thing. Tengah ngai you tangawai let have development and I'm telling you will not have militancy. Ngimnum dan militancy. I can assure you. Bang on. Yeah. And how do you have development? Please cut down on corruption. You cannot have development with so much of corruption that we see now. Subscribe ke niga channel kenang mapinyo i ka video ba pura jong ke niga jingkren ka bangil ai kerteng ka rinsan ye thir ka bangin penia ka channel ka jong ni ka Forefront Media.